kendolong kajong utrai Jing dap gerhai de jangkat Kapertebat kibriu kilong Kijong utrai kipat Kanong rim jongka ula seng abdeng ki kadur yau haching slay upens kemha ya kangishan panken ban kil shaying utrai ban pai komat nantat alum bakentang me aplay unyo yen hanta real kot katonot bagikti yat alenti jupar shakabat tala jupai smai daka basyukor Cingker kuna utrai unyo ban kerkut baro saudang kahok dina uplay baem acing penem bapen long kapateng penriu bacuan nukenrat alongkanye aplay ucakap kiyadem panshem kakomat jombe Agni ko pohor ngan puli katukat ni kibenta nagaktin ka jong blay bat hadin jong ka jing puli ngan sakarpa diwe na irang ba balang jong kapalang I ba shanroy lingdo in sabu ka jing duai ba hadin ka jing duai ka jong I ngin suyok ban pendapat ikikam jong kabalang katukat ni kibenta nagaktin ka jong blay gospel ka jong Yohanes kelonong balai dakhat ka bakhan riu na bau blay ula I kata-katai ka berthai bad ulai tino yalau kun bala khamar wei bo e ru banget ha u unom jot shu henre unyo ya ka jingim bam jukut kitab Genesis kelenong ka baningkong dekat ka bar pun riu ublei ulo ong ru to ngenya thau yo ubriu ha ka dur jongi kat bakum ka jing seriem jongi hi bat kin sinshar halor ki dok kha ka dur yo bat halor ki simbeneng bat halor ki kin jamrat bat halor ka berthai baro bat halor ki kin jaba par hapo ki bapar halor ka kendo Genesis kelenong ba ad khat san bad utrai uba ublei ula shim yau tau briu bad ulabu yu haga kper eden
Ya ka ban trei bat ban sumar. Ya ka. Kasiti siya kinong room kalanong apapra kadukot ka ba arpo. Namar ya kata ka jing tau la penlong hapo ka jing thala. Om dala ka mon hi henrei dauta ubala pen hapo. Ya ka. Bat kum juru room kalanong ka apapra kadukot ka ba arpo kadukot ka ba arpo ar. Namar ngitip ba ka jing penlong baro kawei kaya ut lang. Bat kaya su kun lang hadu menta. Bat kasam ka ba arpo saw kadukot ka bening konggong. Ka kendo ka long ka jong utray bat ka jing dap jong ka. Ka perthei bat ki ba syong aka. Ublay un kurku ya ka jing pulih na ka katiin ka jong blay. Mantangan khot irang ba belang yan somaban. U ka jing doy. Nhiệt hoài cùng nèo play bốc pa chung yêu bà bên nhai ngủ bận nghịch ngâu ngủ imi ku kan rat lang ba kan kapor kan klit mat ku kan rat iwan ni ban pawa khamat jome ku pa lang ba utrai bat unong pen em jong yu Jesus Christ nhai ngủ ku kan rat ke jing penla ka jome bengin don bengin keu sa ka yeng ka kan tang ka jome ban ai ngủ ban ngâu ngủ bat kum ju ku trai ban wai yaro ban krau ku teng ka jome kumjuk kutrai ben yok ben skap ben macak skor ke jing sisa ka ketien ke jome play be isni leng bagan ke por kutrai jong ke sngi ya ka kutrai ki bor ki bahalor kutrai ka pen be kerpang ablay ya ka ke sngi kutrai ke bangitip ya ka kutrai kum ke environment sondi ku kunran trai milong ublay batau ya ka beneng sejrong bar ka kendau satabian trai ka ke kendau ka be tau kutrai bengin syongin sa sipor ku kunran Hoi ka memidang ibit ku trai bengin im yin ya jasla jong ka ku kunran. Trai ngi yu i par ku trai ke jing thau. Ka ti bron bor ka jome ku trai. Yu i ki sau dong ki sau kun ku kunran. Ya ka ba ablay ki jing penlong ki jome ku pa. Trai pen yo hanga bat hangi ku kunran. Bengin yu i. Ya ka sang ti bron bor ka jome ku trai. Trai da sisa ku trai ngidap yang ku pa ki jing bu ki jing sat ki jome. Ki jing penlong ki jome ku kunran. Bengin im yin ya. Nhìn bam nhìn đi asla jong ka kendo ku kunran trai jisu ku dor ngongu ban ai ngu ku kunran namenta ka jing penlong ka jome ku kunran ayu ngin dawana be ku trai kam don hok ku kunran namar kilabit kilabyang ku pa dai trai ka syong sa hangi ken ku trai kumno bangin sumar sukhe de ki ku kunran kumno bangin pej e ya ti bron bor ka jome ku trai ki jing penlong ki jome aplay kum ta pen yo hanga ban hangi ku kunran bangin sumar ye ki jing thau ki jome ku trai asla juga nak kendau kupa. Trai Yesus lang bakan nekapor kupa. Hon idon ru. Yau syakri ujome ku kenran. I pastor i bawan nak wepat kabalang. Trai ban yo ban yang hap khamat jong ilang bakan nekapor kupa. Ban sam ablay ka jing sisa ka ketien ka jome. Hakabiya day ku trai ban kanika benta. Ya ka baku trai Yesus. Ban ya thu ban sam ka jing sisa ka ketien ka jome. Ya kita kijing pelong ki jome ablay play be isni ngilong ki khon ki jong me ken ku trai Jesu ku dor trai kijing pelong ki jong me ku kenran kilong ken ku trai ya ka pa ku trai bang bangi ku trai kat bingidang im ngidang ya ku pas la jo kendo bengin pendon kam ye ki ku kenran trai Jesu ku dor ben yo hangi ku trai ka ta men sim bangin i ku pa ya kijing thau ki bokor dor ki jome ku trai ai ngin mi nang ni ku pa daga ketien ke ba im ke jome ku trai hot ku trai Jesu unor wai semen sim ong ku trai ke jirwai ke ba ong ku kenran haba ki kam jome ngaperkan kan no ngadap daga jing lengo pa krau da sisa ku trai ngi yu i ya ke bor ke jome yu i ku trai ki jing penlong ki jome ki ba krau kata ku kenran trai ker khu i ke ni ke bor ker khu ku trai yang ngi ru ju ablay ba inang ku trai ban yo ya kita kijing thau ki jumi we ku kenran tu dor kat ku pa kan ke por ke badang sa leng ba kan ke por ablay nyibuti ben ai ti ku pa hapo kijing alam hapo kijing dor kat ke jumi ablay trai dor kat balau jong usya kriru leng ba kan ke por ku pa hoi kijing pen krek kijing ulong na ubrio dai trai kijing pen chanai ki long na ka khet kijing snei ki jumi cha skor kijing duai ki jumi maap ku trai yo ngam nang pan pan kat kum kumon ke bakhu ki jumi dai trai ke pa tu sim ya ka mangamnang ko trai tu klet tu ma panang hikai la kesni na bagini dem ngingung ipan haga kerteng budan bor ke jung utrai budan pen im Yesus Kristus amen
Sasisian nakaliang jong kabalang ni penpau ke jing songo yai Reverend W. Shilla ibala pediang yakani ke jing penbai jong kabalang pansam yaka kubor naka ktien ke jong blai lingba jong kani kano phaisngi kumbala duai ngai skambau blai undon rengkat balau jong sekri baka kubor yaka bangin sayot snow kanlong kajing kerku na kabanta jong hilang baro kendiat tangkum ka jiatip lang i Reverend W. Shilla idei pastor iba pek bakmi yaka balang Presbyterian nong thamai kabahab hapo ka sinot pedeng ki jingpen bana ka jaseng kan thai kan long tang suai kan ni jaseng bat inong kran iloi kong ridalen lingdo ha ga jaseng Hindi service ha penthong kra la shibet ha ka por sau biji inong kran iloi masta wansen sha marbo inongkren ha ka jaseng jong ka Senior Christian Endeavor Society a shibet ha ka por sau shiteng inong teman basan FM Carson Tiu ha English service ha khandailat a shibet ha ka por sau shiteng inongkren inong Reverend E.L. Karmau Plang ki jaseng dong ha ka por nriwiji ha ka dong lum siap mingi ka jaseng ka long hieng jong i Master Anjesta Marbanyang at inongkran inlong i Reverend P. Maulong. Haka jaseng dong lum siap pedeng. Ka jaseng along hi jing Mrs. Monbi Loda Lingdo. But inongkran inlong i Mrs. Patsy Pakenteng. Haka dong lum siap sepmi. Ka jaseng along hi jing kong Rosmila Marngal. But inongkren ilong i Master A.L. Raptham. Lasai ka sngi kata artarik, kandan ka jaseng duai sedang benai, hang ni hayamani hakapor nyobiji. Ban pulis sedang berduai ilong i Mrs. Banisha Marngar, but inong duai hadian ilong i Mrs. Madores Rani. Hakamit balang kata sautarik nginyo sngoy ka subject ka ktien ublay kayada na kabale pop la pensionorim na ka jingrwai sam ka chispa khat khandai ka khot ka khatwai la penkha na ka team ka ktien ublay banishimenta ban pulis dang ba duai ilong imis Mafisha El Maulong, but inongkren yaka subject ilong masa pendap nong dhar. Ka Bible study jong kapalang, anlong haka singithau ding, hangni hayamani kumba julong haka por nyowaji. Haka jaseng duai mit si sejan, kata nyotarik, ban pulis dang bat duai ilong Mrs. Aitilin Marweng, but inong doai hadian ilong Mrs. Siuspa Shilla. Inong itu kana hagani kasih tribanwan kata fratarik haga jaseng kaba shibiji inlong i Reverend M1 kani kasih kalong kaba kerpang kaba dairu ka Pentecost Sunday. Haga jaseng jongga Junior Christian Endeavor Society haga frataring kinongkran halang kerding inlong imasta lamtei walang hangni hayamani imis manjurika nongfat kani pat kalongka advertisement
ka evangelistic and revival committee jong kabalang Presbyterian Penthor Umkra ka khot application yakawai ka post Bible man oblique Bible woman bantrai hapo upot usam jong kabalang Presbyterian Penthor Umkra kiba apply ki daiban long ki riu khot jong kabalang amduna ya ka sans nem kiba apply ki daiban pha lang ya ka recommendation no pastor lani teman basan jong kabalang kabaki don ka arta kan long arfu sans nem chaneng ka kardan pule kalong kumne idai ban long ki bla pas ya ka class 10 chaneng but on kham perkhat ya ki bala pendep ya ka jingpuli na ka Thomas John School of Mission nong saulia sora ka jingsiu na ka banta kani ka pus kan long khat ar hajar tingka sibnai ya ki bala dep ya ka bidi ka jingsiu kan long khat ar hajar plus bat ka special allowance kabalong lai hajar tingka sibnai ya ki application form haka plain paper ringkat bat baro ki certificate serok dai ban penpoi shau master pi so shang balong secretary evangelistic and revival committee lani shau reverend A.T. Solia pastor in charge jong balang halani shua jong arpho tarik jong June 2000 ka tarik ban interview kanlong haga arpoi tarik ujun 2000 haga por khatwai bejem stel bestri yang mani jong balang Presbyterian Penthor Umkra haga ni ka si sejan kata ka nyau tarik undonru ukinci jingduai bala penbai da kibor balang bahlor nadu kapor nyau beje janmir kabadai kapor bangilong ka jaseng duai hadu prabaji janmir ki jing aingu ki bangilayo banlum haka arfusan tarik kilong kumne mentangin yo ban lum ya kijing aingo hadin baladap ban lum yakini kijing aingo i teman basan HW Tham in sapan gentang yakini kijing aingo
ngi doi ku khpa jungi bhabneng ngidap daga jing aingu ku bakrau yemi ku pa nang menta kani kapor bangyo kumni kumgi sakri ki jongme wan na ki yeng ki sam ki jongi wan mani yemi wan sakri yemi kani kapor an ai ke jingiro ke burom simi baro pada try ke balong ru ke sni try ke bakni rakhi kerpang kum ke sni try jungga mariang kani ke jing penlong ke jomi kenrat ke bangi I bersaudong ya ke bami melap penlong de kiti ke badan bor ke jomi ke jing start blay ke bam jukut ke jomi kenrat ban bu hangni bat ban thau yang I ki brio bat ki weipat ki jing thau bangi nyo ya ke jing kemen de ke bangi don ke ni ke jaka kani ke jing penlong ke jomi ke bame bu ingi sipor try to isnai ban kerhu ya ki donut ki men sim jongi bangi nang la try bat kan mau ya ki jing kodor jong ki jing penlong ki jomi ki jing im jongi pada try kani ke poru sebentar na ki jing sekri ki jongi iwan ban bu khmat jomi ya ki ni ki jing ai ki balong ki ba mehi mala kerhu ki jing im jongi we pi we kan ran sisa try to isnai ban nang yai kerhu ila ke jong ke balang Hagi kam ki babuan ki bagade ban pendam try ban pentri ki try khnang ba kan yo ban ya sifrang ban yo ban pendap ki jing thmu ki ba me medan le yala ka jong ka balang hangni hagni ka jaga kan ran wat sasin ni wan ban kerpat yeme man tau sekri jong me I pastor I ban sasam mi ka ktien jong me pedeng jongi ai bu sekri jong me nda yo try ka bor ka jong me Dayo ke jingalam men siam jome abang ye pusan ni ke ketien jome kerpang ke bede bet ke jing penlong ke jome akan ke selak ndo bet asun benang gumju kenrat ni pa ni kini keteng Jesus Christ amen Para mengit biit mentangin Teng biangnya kejing syakri kejungi haka bangin sayo ban syak skor bat banyak pusan lang nagaktin kejung belai bat sya bangin poi syakani ka benta para bangin nginya pai lang sya kejing roi ka ba arspa kandai puar kejing roi ka ba arspa kandai puar haba atrai ki kam jong me nga perkhan kat no ngadap da jing lingok bakrau nga iki klur nga ngau jing riu uperthat keleng saudong ka bor jong me ka pa men sim jonga tu yaro yau trai melong bakrau melong bakrau kajing ruai ka ba arspa kandai puar Aba atrai ki kam jong minga berkat kat no ngadap da jingling o ba krau nga iki klor nga snow jing riu bertat keleng saudong kabor jong mi kabau min sim jonga to ya ro ya utrai melong bakrau min sim jonga to ya ro ya utrai melong bakrau abang ayat ling bagilau bakau san ngasno jingpa sno tiang kisim
ulum nga ikitege matan nas ngauruki ching bel basusim min sim jonga to ya ro ya utrai melong bakrau min sim jonga to ya ro ya utrai melong bakrau melong bakrau haba ublei lukun benot ban pat kane ban shem hang lut ngam la minta hakading na jingkit ka jonga uba usha uyap ban pelat paryanya min sim jonga to ya ro ya utrai melong bakrau min sim jonga to ya ro ya utrai melong bakrau anda utrai un wan hap deng jing risa ban le chayim nang ne yanga un shau ya u kango kaya ro kan yai sawa nan pen benaru bublei ulong bakrau min sim jonga to ya ro ya utrai melong bakrau min sim jonga to ya ro ya utrai melong bakrau Tengin doai. Kuk pa jingi bahap neng sa sin ko trying iban bandem red ikislak jat iba kuat iba kentang ki jome. Try kum ni habangin puson ni kaktiin ke jome. Ngi doai ablay ka ba men kersyan yu syakri u jome u ba malaibit ban penyang hagani kapor. Doai biki AK bro ki ban mi no na kasintur ke jong u kinlong ki kentin ki jome ki ban me ko ban kren hap deng jong iwe iwe. Ben kre engiru habangin syak skor kaktiin ke jome. Kanang ba kaktiin ke jome kan yo jaka hagi don nur bat kimin sim ke jungi ker kuwengi ling ba jong ni kapor tus ngawngi bangit bi sa yusin nga aingu yu blay na kabenta jong kani kapor ka ba nga yo ban ya sim benda bat pi ha kani ka jingi seng ban wan ban alam ya kani ka jingi seng bat kumjuru ban sam ya ka kubor na kaktin ka jong blay nga ai ku blay ya ka balang ka balap diang sngop hai nga naru i pastor ki temen besan ki khot jong ka komiti balang ya pi ki para bangit bi barok ki badan hakani kapor kumtu kumbala penitu itimen besan ngadan hakabalang nong tmai
Bat ngasyong ngasa hamadan riting kani kadahi kasin ka ba yang nga banganuan banya simenta hakini kabalang sisin kadai dang hakini ki kindiat simpat daslem tahan gibnai ngawan banya simenta bat ki kena na takadaw pi ki bahe pi lingo manoi ti pastor dai gitu ki kena kilaya yo banya keren ti para bangit biit ngasyong ngasa hamadan riting ti hakini kasngi kabenta nagaktin ka jong blay ka bangakwa bangin ya pusan lang ginya perkat lang kadai na gitu gibentahi ki bangalapuli tang bahanray kaway na ki dekot ka bangalasim kum kanong rim kadai na ka gospel ko jong Yohanes kalanong balay dekot bukan riu baladangim puliru ngatip ba kalalong do long snamangi nabaw blay lo it kata-kata ka bertay bat ula ay tino ilaw kun bala kamaru bau eru banget unom jotsu henry unyo ya ka jing im ka bam jukot kani ka dekot kalong ka dekot ka ba lahikai yang nadu bangidang rit. Henry para bangay kadonru kadekot hakani kaktin ka jonggublay kabakren bangim day ban iye ya kapertay. Yohanes lakan kong nabablay iye kata-kata ya kapertay. Henry kidonru kidekot hang ni iwe Yohanes kalenong kaba arbat kadekot kabakasan ka ongkom ni pi wat iye ya kapertay. Lemne ya kita ki iru kibaha kata kapertay. Lada unuru uid ya kebertai kata kajing id ukpa kam dan syu hau. Haba supet i kumba kadon ka contradiction. Kamut kajing ya persya. Nani kajing batay ka balong mar persya ya katay ka bangipuli hagbas dang habag ngipuli sa pang gospel kajong Yohanes ublay uid ya kebertai. Para mengat kadaw jong kani kajing ya per. Kadaho jong kani kajing iper kalong namar baka kentin perthai kadon sibun ki jingmut. Kentin perthai kadon sibun ki jingmut. Namar kata ha kani ka por ngin ya pet ya ki artli ki jingmut ki badon ha kani ka kentin perthai. Balay ublay uang naba ublay la i kata-kata ka perthai. Hakaway ka benta pade pi wat i ya kani ka perthai. Artli ki ki bangakwa ban penken mau yang iya kini kapor kabenta ka baningkong kaperthai kabalathaw daw blay bat kabaar pat ngan ong lupa kaperthai kabalathaw daw briw para bangay niya poy sa kabenta ka baningkong kaperthai kabalathaw daw blay Genesis kalanong ka baningkong marsen plit ya kani kaktin ka jong blay lasdang ya ka da kijing thaw kijing penlong kibaw blay Genesis kalanong ka baningkong ha ka bamaningkong ublay ulo tao ya ka beneng bat ka kendo bat kumta ter ula penlong ula penwandur ya ki baro kaya tu ingi sapang kijing tao ya ka berthai bat ya ki badon haka ba ubriu bat ka briu ki long ka pangsnyat jong kita kijing tao baro para bangej biid baro ublay ula penlong yang abad ya pi bangi ngin long kita ki pangsnyat jong kata kijing tao baro ki bau belai ula penlong. Para bengej bat kadur jong kata kaperthai ka bau belai ula tau ka bakaktin jong belai ka peni kadai kadur jong ka keper Eden. Tada nga ong keper Eden mangihang ni ngin yamut dur lagi jong kijing penwandur ngin yasnadur. Tang bahan ray ngamut dur bawat kita kidur ki ba mapipi penwandur pisna kinong gibi ternat kinong kiba isuk isan bat kumta ter. Bat ha kata kaperthai kabau blay ula tau kabau blay ula penlong ha kaba kadan ka hok ka sensyar ka hok ka jong blay ka sensyar ha kata kaperthai kabau blay utau nang ta kata kaperthai kadai ka keperedan ha kaba kajing sisa ka yang scam ka hok ka jong blay ka sensyar kajing sisa ka jong blay ka yang scam bat ha kaba kajing kut ka jong blay ka palang kapalangkum kajing syai hagata kaperthai nadu kasngi kabaningkong hakabau bulay ulathaw ya kabeneng bat ya kakendo hadu kasngi kabanriu habau ulathaw ya ubriu bat kabriu kaway kabangiyo isyai kadar bat kata kalong kadon kajing roy jing par kabadonru kajing suk jing san hakiktin pareng niong pitip kadan ka peaceful progress nado day 1 hado day 6 kadan ka peaceful progress berkat mapi
hakani ka juk ka bangingi ementa piyo ini ya kata ka progress ka balong peaceful. Para bangit biit baro nang ta lada pipet bah bat pi bishar bah ya gijing tau gijing penlong ki boleh ulah tau nadu D1 hadu D6 ngiu I kadon ka peaceful development. Haki college bat ki institutions ki bangi pulih ngi keren sepang ka sustainable development. Nrai habangi pet pat ya gijing tau gijing penlong ki boleh upenlong not only sustainable development nrai peaceful development. Ka sustainable development kala benum dan peaceful development. Tambahan rei ha kajing tau ka boleh tau kadan ka peaceful development. Ublay haba upet ya kata ka bertai uang gumno biti para mengai kini ki kentian ki papilay ngau. Uang it is good. Kalong ka babha haba la tau D1 la tau ter la tau uang upet ya kita uang kalong ka babha. D2 upet ada pantau uang kalong ka babha. Bat para bangay hado nyosin ublay haba upet ya kita gijing tao jong uang kalong ka babha. It is good. Para bangay biit nyosin ublay uang it is good tang basngap nganya tu ipi nriusin uang it is good kalalong ka babha. Hadin bola depsna ya kaway pakaway gijing tao singi ka paningkong ka baan ka balay ka basaw nriusin. Ha ka ba nyosin Sisian uang kumni nriusin uang it is good nri sisian uang kalalong kababae. It is very good. Aba ulapet kita kijing tau nadu basnang hadu bukut hadu bala penlong yang aba dia pi kita ki beriu ki bala khot yang kita ki pangsniat of creation nana kita ki crown of creation ki pangsniat jong kata kijing tau jong penlong aba boleh ulapet upai dia ni kini ki ike ibar khot uang. It is very good upenan kami yang ni kekentin. Very good. But haka Bible kasih jongi darapin puli penyo ihang tu katho haka ni ka dekot ka balay puway Genesis nong baningkong dekot balay puway narangin puli ka ong tu kalalong ka babae. Para bangay biit kalalong ka babae. Kini kikintin latip yaka kini kikintin ki baublay wong it is good latip ika kum kita kikintin kini kikintin latip yaki kum kita kijing pensisya ya kini kijing bha jong kita ki bau bulay ula penlong lani ka bangi ong kata the seven affirmation of goodness of God's creation. Affirmation ka bawan na ublay hi ka bau bulay affirm ba kini kilong ya kata kijing bha jong ki baro. But ha ka Bible nyaw sin uday number balong complete number. La tao iki kadan ka jinglong ka balong complete. But day nakata ka daw baha kata ka bertay ka baublay tao baro kijing tao kijing penlong kiyahap sur lani kidan hakata ka ju ngamut banong ka ju ka dur kama kiyahap sur kiyahap dur kamut desi ngalak banong in perfect harmony. Kidon hakajing yahap sur kajing yahap dur ki baro. But ha kata ka bertay ka baublay tao perfect harmony. Hakani ka bertay ka baublay ulah tao kajing suk ka jong ublay. Kajing suk ka jong ublay ka kersoy kum ki umpo liu ki ba pentengen ya kijing tao baro. Para bangay. Haka bertay ka wala tao do ublay kadon peaceful progress. Peaceful development. But kadon ka perfect harmony. Kata para bangit kadai ko bertay ka bathaw blay but kan mau ngong ye pi mene ba mangi idai kita ki pangsniat jong kata kijing tao kijing penlong ka jong blay kita ki crown of creation ublay uayang ye ka responsibility uayang ye ka jingkit kli Genesis iwe arpun riu ka ong kaktin ka jong blay ka ong ublay ula ong ru tu nginya tao yo briu ha ka dur ka jongi kat bakum ka jing serim jongi hi bakin sensyar halor ki dok ha ka duryaw. Bat halor ki simbeneng, bat halor ki kenjamrat, bat halor ka pertai baro, bat halor ki kenjabapar, baro ki bapar halor ka kendau. Ka jingkit kli ka bau blay uai yang apa dia pi. Nangta haka Genesis kelenong ka baar lekot ka bakatsan ka ongkum ni bat utrai. Unite ublay ubla tao ki baro unite ublay ubla penlong ki baro unite ublay ubla ai kata ka certificate kata ka affirmation
it is very good. Ar katsan bat uniu try ubo belai ula sim yau tau briu kalong kau sim yang bat dia pi. Yau tau briu bat ula bu ya haka kper eden ya ka ban trei bat ban sumar ya ka. Para bengit bi labu yang iya ka kper eden ban sumar ya ka nga teng tengas ngau ban ong bahabangi yang kumahakin kapor bangi rakhi ke environment sandi ngidai ban pan map lu blai ban ong try map yang i namar bangim siam lala ban le ya ka ka ba mami melakwa nangi. Para bengit bi baro ka ecological crisis ka bangi kren ka dairu ka spiritual crisis namar bangim siam lakok ngo ya ka ka ba blai lo betha ini. Kani kajing klumar haka mariang haki saudong saukun kadai kajing klumar haka jing imjongi kadai kajing klumar ka bamangi i klumar kadai ka spiritual crisis kajing long men sim jongi ka klumar ngimla syu ban penyapian ngimla syu ban smutu ya ki bau blai ukwa baru angdot nangi ublai ula thung yo briu bat ka briu bakin long ki nong sumar halor kita ki bau blai ula thau ula bu ya ki haka kper edan ban long ki nong sumar halor kita ki weipat kijing thau kijing penlong ukun ben riu uba ublai ula penlong ka pedeng du jong kita kijing thau kijing penlong para bengit ka wei naki ki lenong haka Bible ki bas ngosi tam ka ke Genesis lenong balai haka balaya thu ingi ya ka jing hap no ka jong briu bat pi kani ka jing hap no ka jong briu haka pop kalong ka bau briu hap no na kata ka bentah haka bau blai ula bu yu banlong unong sumar hap no na kata ka kedan banlong unong sumar ula hap no haka pop bat ka jing hap no ka jong briu kalalong ka jing pensniu dur ya kata ka pertai sa nga bangan ong kumni kajing hap no kajong briu haka pop kalalong kajing pensniu dur ya kani kalalong kajing pensniu dur yangi namar ngi puli Genesis bau bleu la thau yangi haka dur kajong uhi la pensniu dur ya kani ka dur ka bau bleu la thau yangi bat mdai tang bala pensniu dur ya kani ka dur ka bau bleu la thau yangi la pensniu dur ya kijing thau kijing penlong la pensniu dur ya ka perthai ka bau blei ula thau kasiti sa kinong room kalanong kapapra kadakot ka ba arpo para bangay biit kapop lightly ki kantin pop pop kalong so powerful hakabakala ban penpra pum ya kilong ying long sem kijongi kala ban penpra ya kajing im kajongi kala ban penpra ya ka im lang kasalang bat kala ban pensniu duru ya ka pertai barok kowe kapop para bangay kasiti sa kinong room kalanong kapapra dakot bar po kong namaria kata kajing tau la penlong hapo kajing tala om dala ka monhi henrei dauta ubala pen hapo ya ka kijing tau kijing penlong para bangit kimat ya ka jing sitam om namar jong kihi henrei namar ki pop jong ubriu namar pamangi ngila lepop kalong hakaba kani kajing tau kajing penlong barok kamat ya kijing sitam. Creation suffers not because of its own sin, but due to human sin. Lapan sniudur ya kijing tau, kijing penlong kijong ublay, om namar kijing le jong kihi, henrei namar kijing le kijong ubriyo. Inpoy siya kabenta kabaar. Kapertay kabatao daw ubriyo. Para bangay kani kapertay kabatao daw ubriyo, kaya per na kata kapertay kabatao daw ublay. Kilong mar kong pong ya katu kapong ang pi ka peaceful progress. Opposite. Peaceful development. Opposite. Perfect harmony. Kalong opposite. But kamdam habang ipet hakini kisngi nyo ya shibun jat ki pertai balatao daw kun benriu ki ba katenrai jong ki kalong kapop. Banda ba mangingi don hakade ka pertai ngiru ngiesna lagi jong ki pertai ka batau mangi ki briu kum kanuksa kini ki pertai bangi tau mangi pitip ki kini ki pertai ki bangi tau mangi mo kita sibun kini ki pertai na ngong ipi mene ka jingmut pertai ka don sibun ka pertai jong ka entertainment, the world of sports, the world of entertainment, ka pertai jong ka tamasa, the world of politics, ka pertai jong ka sanyima sima bar kum tat kata hari kau henry ngam kuat benda kerani kita ni kuat menuan rai kini ki perthai ki pamangi ngitau ngisna man lagasni kum kanuksa ka perthai jong ka jinglah bat ka jinglalot the world of greed judap never enough judap
But kini ki perthai ki bangista kini ki perthai jong kajing lalot kajing raha ki don ki adai bet sbak bat kajing penjot ya kani kamariang ka bait ka jong ya kani kajing thao kajing penlong ka jong blai dai kani kajing lalot kajing raha kajing kuat raha ka ba penlong ya ki companies ki bahe ban overproduce ban penmi palat ban ya ka ba ubri udon kam para banget bait ka team jong ka World Environment di 2025 kadai ka ending global plastic pollution. Balai tharai pi perkat bakini kiri long kini ki badon kini ki environmentalist ki wan bat kani ka team ban ong bangi dan kam ban ya keren ya kani ka team ending global plastic pollution. Para bangit biit mentamudur mapi yakini ki company plastik ki penmi palat ban ya ka bubri udon kam kum kanuksa ki company penmi plastik ki penmi sibon ki plastik namar bakitat kan mau namar bakitat omday baki baha ha ka perthai menta ngapuli kini gisngi kat bangatang pre kum basau hajar lais pa million ton ki plastik kini ki companies ki penmi Bat na kini ki sawajar lais pa million ton kini ki plastik ki suja antip sanu ki jak ki cukut na kekut kum tu. Lasu penmi ki. Bat para banget bi kini ki plastik la rapi perkat bah. Iwan hier thma kelayangi. Iwan hier thma kelayangi mimta. Pet namar jong ki plastik ki bangi sia bread pathar ka blok ka pulu ka brok ka jorabat ka flot. Ke poi ki haduk ki yang ki sem ki jongi. Para banget biit kani ka perthai of Greek kini ki companies bahek kini kim perkat ringi kini kim perkat ingi hindai kini ki perkat ya ke jing yo nong mangaban mapi ken ki bayak wa ban si long pistu ngi pat ngiru ngi lalong lang hakata kam ngim perkat ngi sim bekat baki ai namar basuk te sim batat sim bet tu menta ka jok kala sitam ban ong bangin ra iti plana yeng iwei nang ban lat ban ye thiet plastik mentangi kuat baik ke belong stet ke besuk kum tate ter ban sulet ban susim pat katu hakatu kurkom jinglong jongi ngim perkat ngim le hakata kurkom yai kurkom im jongi kini ki companies bahe ki yo nong nak kata ke jinglong greedy ke jongi nak ke jinglong lalot ke jongi dai kani ke jing lalot ke jing raha kabah don ke jing yedai ngi long lada ngi yo lada anuk sano kum kimar bok kendo kamlong ti ban ong bangin kamu ladangi klong lut barok klang bangin yo nong lut barok kat kaba dai ban yo kamdon kanu ka banda don hi ka balong hakar kom ka banlong organize ka bangi ngin sim tangkat ubangi don kampi tarai kini ki companies behe ki ba produce ya kini ki goods ya kini ki materials and goods ki bangi ngi consume man la kasngi ya jing imijing pitarai ki perkat ya ka song sanjingi ya jing khut jing subang kan baran menjingi ki perkat baik tang kumno ban yo nong para banget kani ka perthai jong ka jing ha lalot the world of greed ka baong judap kat nuru nang ta ka perthai jong ka maladi lani kata ka perkat tang yeladi the world of selfishness it's all about me kadai bitang japang jong ngi pendan kam hayeng la dingin long bet kani ka environment sandi ngi de ban keren manta ya kini ki issue ki bangi ya kenduk man kesngi ngi pendan kam ki disposable item nak benta ka jingsuk ngi pendan kam disposable ada mentang ngim kwa syuk pendan kam ki kelap ki bangi lak ban site reusable ndai menta disposable ngim long conscious ngi lak ban ong bangi iet ya kemariang tang bahan ki practice jongi pada ngim iet ya kemariang namar balai kini ki suk kini ki lat bon kam kini ki stet ngim da kwa ban pendan kam ya ki belong reusable materials ni ki items ki bangi lak ban site kum tater ngi penan kami ki disposable item nak benta ka jing sup ndrai ngi klet no ya ki jing snail lani ya ki jing ma ki bami naki ni ki bamangi ngi subret pathar ki plastik sebat ki we ki jing jabok ka wa khra ka kata ka jing jabok jang ka wa khra ka kata yang namar kata nak kata ka daw ngam benong ka jing jabok jang ka wa khra kam kata yang ngi nak kata ka daw am dan kam ban kuslai so forget it kamut klet no namar bakam kata tingi pipuli ki kot kubor ka slay karung hayeng jong ki beriu sata hayeng jong pi kam nilai kamut ngim perkat ete mangi kamut yangi kadang long kadang ai license yangi pamangi ngilak ban bread patha para bangit biit baro
kani kabangim long conscious lani kabangim long ngim da perkat bha ka jing yedai ka jungi kamtam ha ka ba yedai bat kani ka mariang ka jungi teng ka long ko ba mangingi le persya ka mon ka jung ble ublai ula thau itanat bha ula penlong ula penwandur aka ha ka kom ka itanat bha andai mangi parbangai hatu ngingin long kinong penjot parbangai bi kani ka mindset ka bala da kam kata inga kam lelei pitip kala ban ne yu kala ban poison kala ban penjot ya ka imlang salang kala ban penjot ya ki jing thau ki jing penlong ki jung blai bat kala ban penjot ru ya ka jing tip lem jong pingin num don shu ka jing tip lem namar hakata kurkom nang ta ka wai pat ka perthai jong ka jing kwa raha hakathiet ka pet kani pinyo i ba ki ni ki sngi ni the world of consumerism ka thiet ka pet menta ki don ki ai menta ki don ki Amazon ki don ki Flipkart ki don ki Mentra ki bangi shong hayeng teng phila ban mudur bagi para bangi jengi ki le yo por batia hak por batia anda habala jan yo tia kam tu liak yo i eri ba ilong interesting ila ya thiet para bangi the world of consumerism ban thiet kat ka ba yo i thiet lut teng ngi ka klet no ban pen shong dor ka e ka ba don kam ka e ka ba kham don kam ka e ka ba kham don kam ka e ka ba don kam ka e ka ba ngila ban sa thiet pat hadin dan ka e ka ba ngim don kam teng ngim perkat chu ha kita kir kam para bangai hakani ka juk menta menshwa ki riu start menshwa ki ong I think therefore I exist namar banga perkat nak ta daw ngadon hang ni ndawan ka juk jong ka social media I post therefore I exist ki kena samla pi sutu kata andai lawan pa kini ki ha ka bai dei bat kini ki tiar ki tar ka jing thiet ka yo ka hat menta ki perlok samla la ni wat ki long kemi ki long paru menta ka long I shop therefore I exist namar banga thiet jing thiet na kini ki Amazon na kini ki Mentra bat kum ta ta ka daw ngadon hang ni la dangim thiet ka ngim don hang ni para bangai bi lapen long yangi la ni we are conditioned to want more lapen long yangi ba mangi kat ka bang yo ingin kwa lut lapen long yangi ba ka e ka batmangi di ban thiet bek lapen long yangi ba kata ka jing thiet ba ka ban kwa lut ba ka e batmar di ban thiet bek ba kata ru di ban long faster di ban long step di ban tam la shu ban up la shai ba teng di na ta ka daw ban lai thiet lumar tu na po hiyeng yo i hepo advertise ka ba he kat ni Dapat hiyeng wan di tiar berit kat ni. Namar ba di belong faster. Para bengai biit kani ka juk jong ka jing consumerism ngatrai bon na pleng jong pi kila elong perlok bot to delivery boy. Apo Amazon la ni na mentra namar lawan ITR pi man gaski. Le sila benang kitiar ki ba pimpat pelit ru mentaru. Ba pi order na ru men sembenai. Order lot kat kapadon. Para bengai ublai ula ker khuingi ki kam ki jam. Kamut pat bamangi ngin bangin seperlut klem da perkat bon bha ki kon samla bon bha ki long kemi ki long kpa bon bha ki kani ka jing thiet tiar ka jongi ka bangi sia thiet teng tip lanungin penan kam ro ngi ha perkat ningan penan kam lanu kani namar bangi su thiet kum tu la condition ngi bangi dei bi ban thiet para bangi bi consumerism lani kani ka jing kwara ka bos kwa ban download kat ka badan kadai kalong kum kita ki blade thala ki bala ban supen kemen yangi tambahan dai kinom ajing sup para bangai pio jing sup tak ba pithiet ki order dong pi ki ba pithiet man lagas ngi mio jing sup nang ta to stat ka wai pat ka perthai ka bamdon jing skolem lani the world of apathy persya ya ka empathy it is not my problem tu ko mi kren mene ka jing le it is not my problem ka jing le to met ya ki marat kam dei te problem jong toy marat ka jing le to met ya ki klau ki petap ngathang ngalek ngi dusman ngi thang ki klau ki ing ki klau teng kawan ra iki jing maru kitu ki marat ki badan hakitu ki jaka teng ki haban supet lember ngimtip long kom nang tawan ra kawra ki jing maru ya ki yeng ki sem ki badan hajan jong itu ki klau nang ta perbengai ka jing le to met ya ka mai mariang teng ki pet for example ngan anuk sai pi ki tourist spot jongi ki kelalong ki jaka bret nyut kilong ki garbage spot perbengai bi ngamut dori kita kiksa ngasih setengah banding kain dah abang ngelak ketika wei saudong najrong apet ani kajing internet kita lai kerdan kita kiksa jibi internet dah abang hapo ngayo i ya ki bitor Pepsi ngayo i ki plastic chips ngayo i ya ki
Jan ki baki beri ki subret kum tu ani kapang met. Ki tore spot jongi kini ki kelalong ki dustbin. Para bengit biit. We visit nature for pleasure but leave behind pain, pollution, destruction and disrespect. Ngim nyokor ngim ken. Kawai ka bangakwa bangin yo i bahakan ni ka berthai ka bathau do ubriu kadon ka jing song per. Bat kata ka jing song per kalong kamdon ka roy ka par ka bawanra ya ka jing sup jing san. Ka kelumar ka berthai, ka kelumar ka mariang hakini ki berthai ki besna mangi ka wanra ya ka direct impact kepada ya ka saudong saukun ka jongi ka bawanra ka bakta ka laingi ka ba pen kelalong pen ban mangingin face ki jing ki consequences ki bami nang tuhi. Dai namar kata ngi yo i hakani ka berthai ka bathau do ubriu ngi yo i ya ka berthai ka bala penjabo. La penjabo ya kani kal air bangin ring mensim kani ka kal air ka bau blai usu ai yangi. La penjabo ya ka ka bau blai usu ai yangi mentangi ha pantit ngi kwa banyo ka ka bakam kuot. Nang ta la penjabo ya ki jaka ki bai itanat da ka bangile dusmon bat kum ta ter bat para bangit kum mengaong kani ka climate crisis. Kani ka crisis, kani ka problem ka bangingi face. Kadaihi ka spiritual problem ka jongi. Kadaihi ka spiritual problem ka jongi. Ka Meghalaya State Disasters Management Authority ka ong hagini ki kinat sngi bahadu siajar sispa ngut ki briu bat sau pukun dai teligi snong kila syakta ha Meghalaya ha jing tua ki surok namar omdan ki nala babiang ki jing slei ki mar ki namar ki set ki plastik ki bami na ki yeng jongi ki baset ye ki nala bat kim yo banyak lingba kumtung mo ong pi jarabat fire brigade dem tring pulu bat ki ki jaka kini nadu ba kini ka jing slap nadu ar pukun dai terik ter hadu kini ki sngi hadu gato siajar sispa bat kum ta ter bat hakani ka berthai bathau briu omdai bakakta tangengi ki briu ndai kakta ru ya baro ki jing thau ki jing penlong ki jong blai kadon ka jing song pher ka balingo kalong ka ba peningo enga kalong kani ba baro ngikam trai ban pendan kam ya ka meram o ngikam trai ban pendan kam ya ka meram o henrei omdon pat ki ba sim ka jingkin khle ban sumaria ka like no way bat armut ngikam trai kani kadai ka jongi henrei omdon pat ki ban sim ka jingkit khle ban sumarika but dai namar kata ka daw para bengai kani ti ka jing thau ka jing penlong ka bo blai wong it is good, it is very good kani ti ka jing thau jing penlong ki bo blai ula penlong itanat bah menta ke sngi ki duriau ba ki ut ki lom ki yam pang nut ki sim ki merahat ki dok kha ki rit ka men sim ria kapop you benriu kala job but day maka katenrai ba kat ni kijing saja rum pra aru poluang namar ngitip baka jing penlong barok kawai kaya ut lang bat kaya sukut lang kaya sukun lang haduk mentah kini kijing thau kijing penlong mentah kiyam para bengi kelen yar manu ban yar hap ini darapin pet yaki jing thau bidan ka duriau ki plastik ki batu chatu ki bala kanjar ki bala long penman ka jing ma ya kitu ki jing thau jing belong teng ngasi yo i haki television badeng teng kidan kitu ki jing thau ki ba ngat ki bitor ki ba ngat ki plastik ki ba syasep entu ki syuyahat kum tu bat kum ta ter para bengai kini ki bang yo i ka perthai menta ka jing jot ka bang yo i ka imlang sak lang ka jing em ki briu bat ka jing jot jong ka meram ong May mariang ka jongi ka tanrai barok ka diga pop bat kum ki khon ki jong ublai abangi perkhat sapang kini ki jing kenrum ki jing kenram ki jing jot ki jing pra ki jing bombit ki jing bombyang ki ka jing linyar ki badon ha ka ni ka perthai ka dai ban pli ya ki khmat jongi ki bangi don kam ban snothu bangi don kam ban kala ka bamut ngi don kam ban yo i ban dai phai biang sya ka tu ka benta ka ublai ulap bu yangi bangi ngin long ki nong sensyar pamangingin dong kinong sumar. Isaya arbusau san ka ong. Ya ka kendau ru la pentingit hapo kibasyong haka namar kila ringkang ya ki hukum. Sakat nupat para bangit nginang ringkang ya ka ni ka hukum ka jong ublay. Bat kat bangin nang ringkang ya ka hukum jong ublay. Kat tangin yo i ya ka jing jot jong ka jing im ka jong hi. Bat ngin yo i ya ka jing jot jong ka ni ka mariang ka bamangi ka baublay ula ayangi. Para bangit kasam ka arbusau ka ong. Ka kendau kalong ka jong utrai bat ka jingdap jong ka perthai bat ki basyong haka para bangit biit ladakan ni ke ibarok ka ka jong utrai hatu ni khun mo banyu i kumni kum kalong hapdeng jong ki jingjot bat ki jing jabo bat ki jing jaklia ki ba kum bang ong ngayu i baki plastik ki lawan ban hiar thma
ya kani ka jing thao ka jong blei ka bekerpang kat shabalet i ya ki jing le ki bam le sut nyo ka jong i ki bri jing pen pau ar huai san ka ong ti utaha ubashong halor kata ka khet ula ong hakmi nga thao thma ya ki e baro para bangai bi mangaban ma pingin salit no ndai ki ne ki jing thao ki jong pen long ki jong blei u blei un sa thao thmai bat para bangai bi kat bau blei dang ai ngi kalat tani ka por ngiru nginang la banya simmenta ban pen bahapat ya kini ki bau blei ula penlong ti utau bosong kata ka khet long hakmi nga thau thmai ki bro u blei on sa pen thmai ki bro bat kani ka long ru ka jingkhot yangi bangin ya simmenta lang kumno ban pen thmai ya ki bro kan sedang da ka bangio i bah kum ki khon ki jong u blei ula bu yangi hakani ka berthai khnang bangin sumar ka jingkali ka long kumno ngin phai biang sya ka jinglong nong sumar ka basisha a true stewardship para bangai bi ngidan kam katu kat ni ki benta ki bang suka ban kan ma pi step kabading kong ngidan kam ban perkhat ki habits ki jongi rethink our habits lara phidang nya katu ka habits ka ba phi nya kali bat ki khon ki kti jong phi abam chips na dep nang tu pi su bread na jing khang yet pi su bread kat sabalap lara phidang em katu ka habits para bangai kalong ka ba mani kran para bangai bi inginan kamban rethink ye ki habits ki jongi pe hayeng asem jongi let's say ngila shu yahat kani ka jing em ka bangi shuka bitangi ka basuk mo ong pinum ne ka bangi salia ban ra iwi pelayo ila ban solve sibun ba ki problem ha ka bangim dan kamban sim sibun ki plastik para bangai bi ki habits ki jongi pe ki habits ki jongi ki bangi ngim lien teng dan ki habits ki balong kom ni ru pindah perkhat pas ngokum kidan ki beri undai ki meladayo i ya ki wei ba ki bread plastik ki mai balai pi bread plastik hang tu. Katu kerja bawa balai pi buat tu. Kalau bayar lagi pada dalam dua ibu ki kawang kat sebalap. Kum kita haruk ki don ki habits ki bamangi persang. Para bangai bi teng imut dur ini plastik di berit bahatang bahan rai ila ban kos damage seduk kata-kata. Entah ini plastik ila penjaroi ya kenika mariang buat aduk kamet ke jungiru minta ini plastik ila rung. Ya ban perkat bah. Nang ta pada para bangai bi nang tangin persang kan ban kat balak kan para ban reduce ya kajing pelut put ngi khawai ngi dawai hai nga semru teng pi penan kam kitiar pi hapan nang kumno ban manage ya ka waste ki waste management pi di benang kumno ban lum ban lang itu ki jabok jong pi ban mentangi dan kitu ki trok municipal ki bayung dan kaman penan kami gitu kenang ba kanyut kan poi sya ka jaka ba kadai bandan mendai ba kan poi sya ki nalas ki wa umkhra katut te para bangai bi ka cause problem para bangai bi kitu kinuan ra jing yangi kinuan rak ki problem ki ba syirkai na ka benta jongi para bangai bi kan mau ba habangi ngi dan hangi ngi ben perkhat ru ya ki wei pat nang ta ka wei pade ba mangingin kren ong no ngin hikai ya ki khon ki kti ki jongi ba kinang ban ya ka saudong saukun ngin hikai ya ki kren ladang i kanu ka ba ki beri ki le bam sun nyong ngila ban address gitu bal hawai la phim la ban le hi support ya gitu ki ba le la phim la ban le hi di le si phim sngo nang kom no ban le support ya gitu ki ba le ki ba pio ki ya khon na kam taban wan ra ya ka khot ka subahas nong hathau la ne ha ka imlang ka salang nang ta para bangai bi bat namar mentangi dan ha ka balang ka jungi ngi haban reimagine church life ngi haban reimagine ya ka balang ka jungi kumno habang ya keren ya ka environment kum ka balang ngi di banyi sim benta ngi ka balang presbyterian idan sibon mahaki program ki jungi bat ki program jungi ngi idan sibon baharu ki jing ya bam ki jing kum ta ngi haban ai ka long ta tang man rai ngabo benong bangi haban rethink biang ya kani wala tangi le ki program ki kumnu ru ngi di bandon ka waste management team ka ban manage ki tu ki jing ki bah ngi mi nangi ibenan kam ngi menta kalaya ke juk ke bang ngi kumang ong pi bang ngi ben le stat ngi ben le kloi ki baro ngi kwa ki bitor kumno tharai ladang ibu dawai jok tu ngibu ki klat ngadan sa South India ngapuli ars nem sa South India bat ha South India pindalai sakanu ke jakaru de pinum kenjing bandi namar balai ki beriu ki bedi stay kimdi tu hasintur ndai ki di long the village national long so ku te subu mentala da don uwei lalaj am gitu ki bitor plastik teng-teng ngi perkhat ban kam sif ya kejing lut ngi kam thiet gitu ki bakam red kumni ndai gitu ki bakam red lagi nang pen plastik sibon susu nang tangi ngi le wall environment di ngi sna ka flex ko plastik ban ada pada ngi berat saya ngintip long hak kita gerkom ngamo ban ong bah kum ka balang ngi don kam ban perkhat thamai reimagine church life kum no kum ka balang ngi de ban
Mentah kini ki paper jongi ki bangi penankam. Long ngamut lesi kanang simpor. Tang bahan rei mentangi wis bahai ki paper ki jongi. Kadang kau kejuk ke bangi dan kami ki paper. Rei mentah kalaya kau kejuk ke balong digital. Rei of course ngisu tu kita dan hi ki wipat ki rangba lesi ki 4 lak ban ku bat kani ngihap ban yasya bat kiru tang bahan rei. Jadi ban persang kum no bangin laj ban wis ki kot kis lagi paper. Ngin consume less. Kita kerkom ngihaban reimagine bat kani kam dei dekat topik ke basuk banyak keren tahan rei kebalang kan senang perkat kum kebalang mangi dong ilai sim mentah kani ke bangi rakhi ke world environment dia kadai ke jingi sim mentah jong kebalang ban pen kan mau biang yangi kum ki khon jong kebalang bangi don ke jingkit kli bat kum ki khon jong kebalang don jingkit kli bat mangiru ha kebalang kum ki nong yelam jong kebalang ngidon ke jingkit kli ban reimagine ya ke church life ha kani ke bangi perkat ya kani ka mariang ke saudong ke saukun para bangit bi baro ngadwai bau boleh unia rap yang ni. Uji su lawan, na bau boleh ulai kata-kata ke bertai bau ulai tino. Ya la ukon bela kamar wei bau eru banget ha unum jot su. Ndai nyo ke jing embam juga para banget bi ke jing pen em ke jong uji su kam dai tang ya ki men sim ki jongi. Ndai uan ru ban pen em ya ki jing tau ki jing pen long. Ki bau ulah tau la pen long. Bat sa si sen para banget ublai ha ka buram ke jong unsa restore biang ya ki jing tau ki jong para banget. Mengabat mapila rangi simental rangi simentah hendai haga plan ka jong blay unswan ban pen imbiang iki bro bat namar kata para bengai haba blay udang ai ngi kalat ba mangiru ngila banya simentah haga ta kajing pen bahabiang kajing pen itenat biang kajing pen wandur biang kita iki bro ngila ban le bat ngin sedang na kajing im ka jong simet bat na ki yeng ki sem ki jongi bat nang ta haka im lang salang teng pila banong bangan le ayu mangamar wei haka ne ka perthai ka bakat kini political crisis kadai ka bahe adu kata-kata hendai ngila ban make a difference daga bangi persyang daga yeng kesem ko jungi bat habangi le kumta para bangi bi ngi pen ko ngo ildi ya kata ka baublay ulah hukum ngi bangin long kinong sumar ublay un kerku ngi naga benta ka buram ko jungu amen ngin ya penwai no ya kini ka jing sakri ka jungi ka de por da ka bangin ya ruai lang ya ka jing ruai ka ba arspa lai pu ar ka jing ruai ka ba arspa lai pu ar Kejing tau barok ha perthai tu ai kinyaro lang yu blay ki angel neng tu syat komen ka kendauru tu ong amen kinyarwai kini kejurai kepada aspa lai pu arbor lai ti khot bat hadin jo kini kejurai ngan sekerpa di pastor pi molong in sepelat ngi da kejing kerku penwai kejurai ke aspa lai pu ar Sun sen syarkat haba ka pertebana kut syakut ka himajong ukan nampur kat badang sa kasngibat dosen syarhi kutrai kipat kikoi dina kinor kinlat riutat kin shem kaching sokjai kashitomba rode kanwai kiching tau barok ha bertei to aikin yaro lang ublei ki angel neng to syat komen ka kendoro to ong amen Tunggu ni wai. Nyai ngau ya me abalai lembah jangan dikapor. Jangan jingis senglang kan ke yang gabakan tang ke jome. Pada kapa
Ilama di kecingkar ku ko jame ka konra di ka bemelan kan bat ngi na do ka basdan bat hadu ka ni ka por ka bangin sepenuai. Ngai ngu ya me ka konra lo makan ka khobor ka bangin yo sngo. Ka bala perkan mau ngi ka konra ba me la ie ji ka ni ka por thai ka konra ka bolong ka jing tha ko jame. Bat ka me la khotru yang ngi do ka basdang. Bat ya ka bala perkan mau ngi menta. Mangin dan ka jingit khile. Nakam ta ka ni ka saudong ka saukun ka jongi. Ama ka ni ka kta ya ka jing ka jongi. Ka kta ru ya ka jong lo mun sim ka jongi. Ai bagan ka khobor ka konra kan yo ban su thiet hangi mangin yo ban perkhat thamai ka konra ha ka be dei bat ki kai baro ki ban saudong ha ka chikim ka jogi ker khuru nang tau sakri u jang ma nang pun yo u ya ka man sim u nang la man sakri ya ma ha ka dong ka benta ka ba ma pan kam nang ta ka chikim jong ker khui ka ying ka sem jong u ker khu konra ya ka balang ka bau ai ka jing sakri bat ker khuru yang ilang ha ka ni ka por ha bangin sami no na ka ni ka ying ka bakan tang ka jang ma sngau ka jing ruai ka jongi idoangi pan gini barok teng troang no plim jing Jesus Christ berkat ba kajing ba ka jong blai ka kajing ay ka jong Jesus Christ bo trai lam ka jing selo ka jong musim ko ini ka jing khu jong kilai ho goi kilor kat bala ka balang ka jong ma lam ru bat kiro ga hang ne bat haklang sat la ka par thai menta shedu ki bam ju ko amen